President ke Voice of the People's Party but UMLA bertamai ke Nongkrem constituency ula ong baka parti hi kan omitrai lang dalilai rup bat ke National People's Party haba kranchi kilat patai kubor hadian ke jingnyau ya ki vote hak artarek ul ber arjar pulai hamadan polo hak baga VPP kala job sawut ki UMLA uba arden ul ai ke jing kublai ya ki patba ki bala ai ke jingshan ya ka parti wat la kadang dei ke batamai kumbalong mentahi ngin up ya ka final number kanung ngin yo dan ngin set decide ngin sei song ngin sei perhat kai pangila pan le ai ngudi bat ka formation of government ngin mi keren bag NPP naman ngin mi try hiru bag NPP under no circumstances we will work with NPP kumnu pinong kalon clear bali ngin aktif kai government formation menta kai ki parties kai ki group ki lai form ngin pat tip ke yamanta ngin pat ong ten rei for us it doesn't matter kamle le lading don hang no namar ki nongrim ki bangi ni don kita hi kin em ba kita hi kin ya shama ni la yu I shai ai ki san ki islam ki jinkno bam sap ki mis governance ka khlang ba te kumnu bhi community bingi ne trei ba ta party ka ba ki bon ki jinkno bam sap ki kam bam sap ba hadu matam pat don kata ka jing to ke ka ba khoj suba ka ban ai jing ni pai ba I ngatrai pisu thu hi bagani ka sarkar mentakan di ka sarkar sendrop kanamla yang ni bangin jit tambat ke BJP ngin pala thau sarkar tambat ke UDP ngin pala thau tenring sepek ke kita ki group ki partner ki V1 ringkan padle se ki ba don kam ke jingkershan ke jing pat kumbagalong hingi ngila de pan kre ya ka ya kita ki mat lani ki nongrim ya ka kum ka party ke bangi ngin bu shikmat maganu ke party bakwa apne trei but ka Voice of the People Party kadai belong halor kini nongrim di besar hi haba phema asu bani khun daga nongrim dekinia ki badai ka bakut kalong stang ban kunu ban pen tho bria nang ban Shri McDonald Kharmuchai ban pensutu pakai ki pai ba bakin phaino nagani kadin pat ni tip manu ki basdang ni kata kidi kidi ki party ko long establish ki basin sha ni please report to long so thamwa namar la seng show ai the Voice of the People Party pat ka TMC kidi ke seng de bami na ga jing pat jongka congress de hangta phil aban smuthu ba kini ki bri ho ka jaka bakin sei ki mat ki ba de ban sei kumangi ni le kan yalap abangi le chupai ba ni terwa ba kai ke jing ang not ke jing I ko banon ra ai ke jing kala ban kentiu ya ke yo ko kot ki ba banon ra ai ke song suk sung singan ban pe ya ke kot ke khia ban pe ki jing puli kum ta ter ter kim don ni ke bagum ke mat ke ba yang rei ke la shukun tho bat kan long ke ke ba upai ba unum priang namar ba upai ba wi ni dei ke party ke bawat kalama ki su hi ki pai ba Telah don bafon yang ingat try ingin jenderal penbiang iki lama hadu mentang ima aban penbiang lama ki pai ba ki ti di lama lagi jaka su lama kadi tang ke parti VPP ke pakinong su lama kinong di lama ki di lama yo pai ba kata kadi ke tang kan nia election propaganda ka bami ling ba ki dirty tricks department jom kita ki establish party ha ke jela ke nila ban ong ba kani ke jingjob ke jingi hi ka lenti ke bangi ai kolong ke bae kaba kajing khun election ka bangi khlam pulut pisai ye kaba upat ba ukershan kade hi ka jing sngo ka juba po play u juba ya ka jing shane ba ka jing dwai ka jing badru ya ka jing angnut jingi pai ba kum bangi jipan pau nagapor shapor ba ka daw ka papenlong yangi kum kiri orang ba bangin seng ye ka party ka batmai ka de namar ka don ka jing krang ka jing kwa jingi pai ba ka non ka jing kala kata hi ka bangi la bani maka daw ba hi kede bagi pai ba kila trang ye kajing kala lese amdai atamangi job menta saw bat ka we ngirang ye khon ko balo menta kapni ba hai pori baling ko de kar kom yo jingkershan ka vote pat ka bangi yo ni jaka ki constituency ki bangi poi pakhat kata hi kapni ba pai ba utrang ye kajing kala